Te kane kaba nga phah ban khleh um, ka mut lada phi khlem pyndonkam re da ki shampoo ki jong ngi. Da phi pyndonkam da ki shampoo ki jong ngi, ym donkam re ban khleh um. Kato ka video ka dei kaba la rim, ngim pat pynmih re ki shampoo ki sabon ki jong ngi. Te mynta ngi la pynmih ki sabon ki shampoo ruh, te ka sabon ruh kaba ïarap ban pynmih shñiuh kloi. Te ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te bun na pdeng jong phi phim nang re ban shet ïa une u powder, te ngan pyni ïa phi. Te peit bha nangne. Peit, une nga la thew beit 200 na poh Motphran, u kham bun. Te na shane phi ïoh 150. Te don pat na kiwei kiwei ki jaka phi ïoh 200 lane 150. Te peit, adjust, shu mut lada dei katne, phi la nang hi peit katto. Te ngan pyni ïa phi ka um, katno phin ai. Shi pela. Te phi peit thuh kein katno ka long. Te da phi leh kumne, phi ithuh o ka dang i khlaiñ hi. Te namar ba ka dang i khlaiñ, ka mut ai um biang kein sa khyndiat. Te ka mut ka long beit shi pela shi pawa. Shi pela shi pawa. Tam khyndiat eh. Te ngin ïa peit kein mynta. Ngan shet ha ka ding kaba. Peit ka heh palat, pynrit shuwa kein. Ba ka heh palat, pynrit katto. Adjust katto. Te pynrit shuwa kein. Pynrit katto ei ei. Te ngin ïa peit kein katno minit. Ka ding peit katto, ka rit hi. Te pynheh khyndiat. Kam dei re pat ba kan heh than ka ding katta katta. Ai kat ban shu biang kumto kein. Phi la ithuh hi kat kane ka shmot. Te shu mut phi la thew kein mynta, phi la thew. O, ka dang bun, ym pat long re. Mut pyrngap shuwa. Ka mut ka dei ban sah beit. Kumno kumno phi dei ban pynsah beit kein katto. Katto phi dei ban pynsah kein ka um. Da phi la shet. Kam pat long hi re. Thew kumto kein da phin lait ban bakla. Te nga la sngewthuh lada shi pela shi pawa phin ai kato ka um powder bad ka shamoit kato katba la adjust ma nga. Te ka mut 5 minit, phin shet 5 minit ha ka ding kaba long kumto. Te kam dei kaba heh bha, kam dei kaba rit bha, ka shu biang hi. Te 5 minit sa ih. Te nga la dep ban shet ïa kane kumba 5 minit tam ei ei. Te nga la pynsah kumba shi pela. Te phi lah ban pynsah shi pela lane shi pela duna, kane shi pela duna, kane duna khyndiat, shi pela duna khyndiat phi lah ban pynsah katne. Kham duna ïa kane khyndiat ruh long hi. Te sa jar kumne kein, ngan pyni phi ka rukom jar. Te sa pynpjah 10 minit. Wat nym pynpjah palat re ba u long sboh pat une u powder em. Te da u sboh palat ruh um long re kein. Te namar kata wat nym ih palat re, wat nym pynpjah palat re ïa ka 10 minit. Te sa kynther kein, kynther kumto. Te phi sa jar biang kein haduh ban da khuid. Phi la jar shi jar kumto. Phi jar shi jar kumto, jar kein haduh san sien hynriew sien. Hadep nangto pat ngan sa pyni ïa phi kumno ba phin tah. Bad nga kwah ruh ban ong ïa phi kiba ju use ïa u conditioner, um long ho ban use conditioner. Sa hap lut ki shñiuh jong phi. Uto ruh u shampoo uba mar syntah u la ïong, uto ruh uba pynhap shñiuh. Te kiar kein na kito, wat nym tah re. Te ngan sa batai bha ha ka por ba tah. Ha katno, ha kano ka rukom, katno sngi phin tah. Bad haba phi tah ïa une u powder, u shñiuh jong phi u dei ban rkhiang. Lada jhieh, un ym long re, dei ban rkhiang, sa tah pat kein. Te ynda phi la ih ïa kato ka umphniang 7 kynta, lada phi tah mynsngi, lah ban tah 6 kynta lane 7 kynta. Te lada phi tah mynmiet, ih baroh shi miet, te sa sleh khlieh pat da ka Shampoo ba la khleh um kein. Te peit, shu mut wei, ar, lai. Une nga leh lai tylli. Te ngan pyni phi kumno ba phin khleh um. Nga mut ban sum shibit te nga khleh lypa namar ba u shñiuh jong nga u kham heh. Ma mynta u Larben la kham heh te nga ai haduh lai tylli balei ban khuid bha katu ka. Ayu kein ka umphniang. Namar phi tah ïa u powder ka umphniang dei ban khuid bha shuwa. Namar um long kein ba phin tah na jrong ka umphniang ïa u powder un sa nang hap. Te dei ban pynkhuid bha shuwa ka umphniang sa tah ïa u powder. Te ka mut peit katto lai tylli nga la ai um katto. Te nga leh kumto kein. La khleh um kumne em. Te lai tylli. Te ka dang i sboh hi. Te ai biang sa khyndiat kein ka um. Katto. Te leh kumne kein. Peit phi em nga la ai shi pela shi pawa ka um. Lai tylli u shampoo uba shi tyngka. Phi lah ban leh da uno uno shampoo ruh katba phi mon. Te da dei uba shi tyngka ai lai tylli ka um shi pela shi pawa. Te lada dei uba 2 tyngka phi lah kein ban adjust ha kata ka rukom. Te lada phi hap shñiuh makna ruh wat ym sheptieng re. Ka dang ïaid ki por, ka dang ïaid ki sngi, un sa nang jah kein. Sa nang jah kein ka jinghap shñiuh. Te da phi dei shynrang phi la leh lypa kumto namar phin ym lut re ban leh lut ne. Te buh kumto kein. Te phi sa sleh nga sha leh kumno. Nga la theh shuwa katto. Nga la sait la pynshoh ïa ka khlieh nga la phler um. Nga theh biang. Nga phler um. Nga theh biang. Nga phler um. Nga theh biang. Nga leh kumta haduh ban da khuid lut katu ka khlieh jong nga te nga shait pynlut beit kane lane nga ih. Tang katto ïa nga ih. Te phi te phi peit thuh ma phi kein ki shynrang. Kano phi lut kane phi lah ban pyndap shi taïew ne lai sngi ne saw sngi ne. Te buh lypa kumto te kam duh re kein kane. Te da dei ki kynthei ba heh shñiuh pat kane tang shisien sleh hi la lut. Te shuwa ban tah ïa u powder te dei ban khuid bha hi. Te tang kata hi U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te ïaroh ïa U Trai, te shuwa ban tah ïa une u powder te phi sat shuwa kein ïa u shñiuh jong phi. Te lehse na pdeng jong phi don kiba eh bha u shñiuh. Te phi hap pynbha shuwa ïa u shñiuh jong phi. Phi hap tah bha shuwa ka umphniang haduh hynriew sien hynñiew sien sa pyndonkam pat ïa u powder. Da hap ruh wat ym sheptieng namar balei un mih pat shiphew shah te na kitu kiba hap. Te kiba long beit pat kumne u shñiuh te ka mut, ym lei lei kein. Lada mynmiet ne em. Lada ha ka por mynmiet phi la tah ïa ka umphniang, phi la ih baroh shi miet. Te kum la shai phi la khleh um ïa katu ka shampoo. Te phi la sleh khlieh, la khuid bha ka khlieh jong phi, la rkhiang. Te phi la tah ïa une u powder. Te hynrei ki don ki jait shñiuh kiba long soh kordot. Te da phi tah powder un hap namar balei ba u soh kordot palat u shñiuh jong phi, te phi hap pynbha shuwa da ka umphniang. Namar don kiba ïohi na pa YouTube ba une u powder u pynsangeh ïa ka jinghap. Te ki khlem ayu kein, ki khlem tah ïa ka umphniang, ki tah direct ba ïa utu u powder te ym long kein. Shisien ba tah powder ka umphniang donkam beit. Te ki bym hap shñiuh pat palat ïa ka 15 tylli, te ym donkam kein ban tah ïa u powder. Tang ka umphniang hi la biang. Te ngan pyni kumno ba phin tah ïa une u powder. Te kane kato kaba nga la dep shet lypa mynnin. Namar phi hap shet lypa kum mynnin. Phi la jar, te nga la buh kumne. Te nga la pynkhih bha shuwa kein. Hap pynkhih shuwa ba don kito kiba lang shapoh. Te mynnin phi la jar bha, te kane pat ka la dei ka step kaba bud kein. Te kane leh kumne kein. Ngan pyni phi. Phi la tah kumto kumto. Te un sa sangeh kein katu ka jinghap shñiuh. Ka jinghap shñiuh kan sa sangeh. Te shu mut mynta phi la tah mynta ka sngi. Te ka umphniang phi la dep pynkhuid, namar hap pynkhuid shuwa ïa ka umphniang. Te shibit da la rkhiang ne em kane. Wat nym sait khlieh re. Phi leh kumno? Shu sat suki suki da ka snat. Sa bat shuwa kumto ïa u shñiuh ba un nym hap re namar ba um pat skhem re u shñiuh jong phi. Lada dei kitu kiba hap bha kein. Te bat kein na bat shuwa phin sat. Te leh kumno? Lashai ruh ka mut phin tah biang na jrong jong une u powder. Shibit da miet wat nym tah umphniang ei ei, da dei kynthei ne da dei shynrang ne nai tah umphniang. Ka mut la shi sngi ruh leh kumjuh, ka mut haduh lai sngi kein pynrap pynrap. Tah beit kane ka um powder, da la rkhiang shu sad beit kein. Da la rkhiang shu sad beit, te tang ha ka sngi kaba nyngkong duh ba tah ïa une u powder, phi hap leh kumno? Phi hap ban pynkhuid shuwa ïa ka umphniang. Kynmaw barabor na jrong ka umphniang wat nym tah ïa une u powder namar un sa nang hap. Te phi hap ban pynkhuid bha shuwa kein. Pynkhuid bha shuwa ïa katu ka umphniang. Te sa tah kein ïa kane ka um powder. Te ki shynrang kiba tah ïa ka umphniang arsien shi sngi, ym dei re ban sum arsien shi sngi. Sum tang shisien shi sngi la biang. Da phi khuid, phi sngew thait ruh, phi sngew pjah, phi lah ban sum tang lai sien saw sien ruh. Te hynrei ki kynthei pat balei nga ong hadien 7 kynta sa sum noh, namar ba wit artat ruh sabun thylliej pat da phi ih palat. Te hynrei shisien shi sngi ka la biang palat lada phi sum, kata ïa ki shynrang. Ki kynthei ki bym hap shñiuh sum lai sien shi taïew. Ki shynrang pat kiba tah mynmiet bad mynstep. Namar balei? Ki khlem tah powder, ki ïoh beit ban tah mynmiet mynstep. Te ka mut sum tang shisien shi sngi kein. Lehse phi la tah mynstep ka umphniang, shibit janmiet phi la sleh khlieh, te phi la tah umphniang, te lashai phi la tah umphniang biang, te sleh khlieh beit pat janmiet janmiet kein. Ka mut ha ka shi sngi tang shisien la biang, namar da phi sum palat ruh sa hap kein u shñiuh jong phi. Te nga ngeit phi la sngewthuh kumno ban tah ïa kane ka powder. Dei ban leh kumno? Dei ban ha ka sngi kaba nyngkong dei ban pynkhuid shuwa ïa u. Peit nangne la mih shñiuh shibun ïa i. Ïaroh ïa U Trai. Te dei ban pynkhuid bha shuwa ïa ka umphniang. Ine i ba la sdang bha mynta i la sdang mih u shñiuh. Te don kiba ong da tah ïa une u powder hap u shñiuh, hynrei peit tang iwei ruh khlem hap re. Ym hap re, da tah ïa une u powder ym dei ban hap. Kiba hap ki dei kiba sniew u shñiuh ba eh palat. Te kumta hap pynbha shuwa da katu ka umphniang kein. Te da tah ïa kane ka powder ym donkam kein ban tah kine ki bynta kiba jrong. Te hynrei ïa ka umphniang pat phi hap tah lut kine, balei? Ban bha kein u shñiuh. Te pyndei lut kein ïa kane ka um powder. Da phi pyndei lut u shñiuh jong phi un sa skhem bad un sa sangeh jinghap. Te nga ngeit phi la sngewthuh lai sngi lynter. Tah khlem sleh khlieh, shu sad beit da la rkhiang. Ka sngi kaba nyngkong pynkhuid shuwa ïa ka umphniang. Te shu leh beit kumta kein. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai. Te ngan pynsngewthuh bha, shu mut kum mynta shu kheiñ beit sngi nyngkong phi tah ïa une u powder. Te ka mut sngi U Trai da miet phi la tah umphniang. Mynstep sngi nyngkong phi la sait ïa ka khlieh la rkhiang phi la tah ïa une u powder. Da miet phi khlem tah umphniang. Kynthei ruh shynrang ruh leh kumta hi. Te da miet phi khlem tah umphniang. Te kum lashai phi la tah biang ïa kane ka um powder kaba phi la dep ban, aïu, phi la dep ban shet lypa kane. Kane ka mut kan long beit haduh lai sngi. Te ka mut phi la buh lypa ïa kane. Te sngi ba ar ruh phi la leh biang kumjuh hi, sngi ba lang ruh la leh biang kumjuh. Te ka sngi ba ar namar ba u dei u powder, phin ban beit na jrong u powder, ym donkam re ban sleh khlieh. Te da miet ruh nai tah umphniang hi re, ban biang haduh lai sngi lynter kein. Ka mut ka sngi kaba nyngkong pynkhuid ïa ka umphniang, ka sngi ba ar ban na jrong powder, ka sngi ba lai ruh ban na jrong jong u powder. Te ka mut ïa kane ka powder phi dei ban tah beit tang mynstep. Phi lah ban tah 8 ne 9 ne 10 ne 11, 12 baje. Haduh katta phi lah ban tah ïa kane, wat nym tah re palat ïa kata ka por. Te ha ka sngi kaba lai da miet kein phi ban biang da ka umphniang kein na jrong jong une u powder. Ka mut na jrong jong ka umphniang phim lah ban ban ïa u powder, hynrei na jrong jong ka powder phi lah ban ban ïa ka umphniang tang ba hadien lai sngi kein. Te leh kumno? Te ka mut ïa kane ka powder phi dei ban tah beit tang lai sien shi taïew, lada dei kynthei ne shynrang. Te ki kynthei ka umphniang phin ïoh beit tang ar sien shi taïew lada phi hap shñiuh. Te ki shynrang pat Ka mut ha ka sngi kaba phim tah re ïa kane ka powder, phi lah kein ban tah. Mynmiet ruh tah umphniang, mynstep ruh tah umphniang. Ka mut phim ïoh tah umphniang shuh re tang ka sngi, shu mut sngi nyngkong, sngi ba ar, sngi ba lang. Te ka mut sngi Palei, sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, sngi U Trai, phi la ïoh biang ban tah umphniang mynmiet ruh, mynstep ruh. Te sngi Monday phi la sdang biang ïa u powder, ka mut phi la duh biang ïa ka umphniang sngi Monday, Tuesday, Wednesday. Kumta kein. Te ki kynthei pat ka umphniang dei ban tah beit tang arsien shi taïew. Da la sangeh pat ka jinghap, phi lah ban tah lai sien ki kynthei. Te ki kynthei kin shim por ban ïohi ïa ka result, tang ba ïohi beit. Namar nga da ka jingïaishah mynta nga la long 3 snem, te nga la long kumne, te hynrei mynta ba don une u powder, phin ym shim por re haduh katta, shi snem shiteng, ka mut phi la ithuh hi ba phi la rben. Te ïa ka jingmih te ka mut 3 bnai la dei ban ithuh hi ki kynthei. Te ine ruh mynta i la don 3 bnai, te peit kine ki la mih, tangba kine te kim pat jrong, te kim pat jrong te kin ym ïoh lad shaei hi ban rben. Tang ba ithuh hi, peit kine ki ñiuh lung katne katne, kine ki dei ba mih lyngba kane ka umphniang. Te ka pynïong ruh ïa u shñiuh. Kito kiba la mih ñiuh lieh lada kim phut shuh, ki ïeh beit kumto, ka mut ki ñiuh lieh kiba thymmai kin ym mih shuh, tang ba kito kiba rim te ki ïai bteng hi ban mih, te lait noh tang kito hi kein kiba hapoh 20 snem. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa ka jingbatai jong nga kumno ban leh ïa une u powder. Sa kynmaw beit ba ka sngi kaba nyngkong pynkhuid shuwa ïa ka umphniang. Lada kam pat khuid, phi hap ban sleh khlieh biang haduh ban da khuid, te sa tah kein lai sngi lynter. Te ka um powder kynmaw ban tah beit tang lai sien shi taïew. Te ki shynrang, ha ka sngi bym tah powder, phi lah ban tah biang ïa ka umphniang, ki kynthei te em. Tang arsien beit lada phi tah powder, lada khlem tah powder, ka mut lai sien phi lah ban tah ïa ka umphniang. Te kan ïarap shisha bad kiba bun hi ki la mih shñiuh bha lyngba kane ka umphniang. Te ine ruh ba sdang bha shñiuh mynta i la sdang mih dang 3 bnai. Te da lade te bun kim ithuh re, tang ba ma i te i ong nga sngewthuh hi, phi ong kumno ne Dawan? Phi la sngewpher em u shñiuh, te dang tang 3 bnai te. Te bun bha kiba la ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka umphniang, te lada don pat kiba khlem ïarap re, ki don tang katto katne, kiba kum kita ki hap ban wan kynduh kyrpang ïa nga, te ngan sa ai da kaba kham special, ngan pynduwai ruh, ngan batai bha ruh kumno ban tah. Te hynrei ngim dei re ki briew kiba thok, ngi kren ïa ka jingshisha, ka la long ka jingmyntoi kaba khraw bha ïa kiba bun. Te la sngi Thohdieng kin don ruh ki nongpynshisha, ngan sa pyni ha ka Ri Khasi TV 31. Te kine ki nongsakhi kin wan ban ïa sakhi, bad kin don katto katne kiba ngan sa phone ïa ki, bad kin sa ïathuh ba ki la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka umphniang. Te ngi dei ki briew kiba kren beit ïa ka jingshisha, ngim ju lah hi re ban kren palat ïa ka jingshisha. Ïoh ba U Blei pat un sympat pynban ïa ngi lada ngi shu kwah ban ïaleh business ne kumno ne. Hynrei ngi leh ïa kane ban long ka jingkyrkhu ïa kito kiba la duh jingkyrmen, kiba khlem don shñiuh, namar khlem u shñiuh katno ka pang ka mynsiem. Te hynrei kam don jingmut re kaei kaei ruh, te hynrei kaba U Blei u ai nga ïa kane ka sap ruh ka dei ban pynïar ïa ka hima ka jong u. Te na ka bynta ka burom jong U Blei, ïaroh ïa U Trai. Peit ine la sdang mih shñiuh nangne, mynshuwa ym don re kine. Te namar ba i dei kynthei, kham slem kein ban shim por ban rben. Namar nga lei te nga shim por haduh 3 snem. Hynrei mynta ba la don une u powder te kynthei kumno kumno shi snem shiteng la rben hi. Te peit ine i la mih bha, ithuh em kine ki shñiuh thymmai kiba mih, peit. Te ai nguh ïa U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi.